Katkum katulong ki Pulit nanong po police station. Khubor Pulit kari Bhoi henen kamiet kilayo kem sa saungut ki breu ba Suba don keti ha ka Jing Pynbthei IED bom ha Shillong them motor. Kita Khubor Pulit kila ongru ba kini ki saungut ki dai nari Bhoi. Bat menta kano phai sngi la ra ki shaka district court bat ya ki Jing tep ba company an sayo hadin.